ka East West Group of Institution Bangalore, ka khot admission na kamta ka nursing but paramedical course, ka bala HITO da ka Indian Nursing Council, ka buy admission ka badunatam, but she's pa percent ka Jingtohkit. Pila ru ban apply da ka education loan. Kahinyo Trap Integrated Territorial Organization HITO Central Body haka arpasantare ko jamang arja arpan reo kalawan IT da ka dorkhas yo Chief Executive Member ka Khasi Hills Autonomous District Council uba Winston Tony Lingdo haka ba ka organization kala Dawa Thung Jingtohkit Halor ka Jingkdew Pyndonkam Bakla ka Hima Mylliem ya ka Pisa tingka. Ka organisation kalapan pau ya kan ni hadian gajing syaweng kam shipo la ni suspend yo aina manik CEM naka cat CEM ka Hima Mylliem naka councilman ha ka arko artari ujamang arja arpun rio. Ka organisation ka kedo ba suspend kami naka Jingkdew Pyndonkam Bakla ka Pisa ka balai hajar arspa klor but kiwei pat. Ha ka dorkas ka organisation ka bo jingkeli ba kumno tang lai klor ka Hima Mylliem ka yo Pisa ha ba ka Hima ka pet palat ndrius pa ki Shillong ki yo ba ki kat khai ha kapot ka Meghalaya bat Assam. Nila wan bo ye kani ka dorkas ka Chief Executive Member CEM jongga Khasi Hills Autonomous District Council habaye dei ba ni ai kani ka shiki lani kata ka bangi dawa ban inquiry kani ban tokit habaye dei ba kani ka jingmi kani ka kunram hapo ka Hima Mylliem kamtam dang hadin bangi iba ka Wisconsin kala suspend yo skim jong ka Hima Mylliem mi so dei ban one shapo Wisconsin ban dawa shushu ban le ka inquiry nang ban lap bun i jerwit jerwat ijing yatun ko bat ka Hima Mylliem kamtam habaye dei bat ka jingmi la ka wi ka ba on ka jingmi kan dei ka ba like ka dei like lord system jong arsan arpun reo te hakane gishti nila kran daga bersai bat nila pun pauru ni kon hajar jong ga Hima Mylliem himso ya hab ba kan ongkat ka Hima Mylliem kin yo ya kata ka jing lum tang like lord ndrei kai ka bangi sto kan dei palat ya ka arpau kan dei spau dan arpau lord te hakane ka shithi nila instruct ru long nila ajengmut ya kan Wisconsin badai ban nodi kode pentamai lani penjanai ya kata ka Mylliem Act and Rule nomor ba da feedback ya ka Mylliem rules imship arajar nyo ka kren kumni ba ka dorbar ka him office jongskin Hima Mylliem kadai ban khot ya ka dorbar Hima at hangne ka ong ba at least once a year to preside by the CEM na nirobit CEM. Kaba hadu minta imshim lakot ya kata dorbar Hima hapo ka Hima Mylliem. Ke kajing dawa ka jongi ban penjana jusho ya ka Hima Mylliem CEM schedule kadai nomor ba kamdan kata ka provision kabalada umi uskim umkhot ya ka dorbar ukun hajar le umna. Jangi sokhya ya ne ka kam ke nilawan mi bat ni la ya ai jumut ban ni la pudi ya kata ka statistik ka jingkhen ka ba hakanong rim bo ba ngiyeng bong nyim smo ba kandai tanglai kelot nomor la dan ikai ya ki jinglum khajana ki ba rim insha highlight kumba si snam khandai spak khandai petai nilap ba ka jinglum khajana ka doi habdu sau paulak kata hadin ba ot lo kini ki jinet ki tanat ki jingsiu ya ki taki CEM jing siu yang taki menteri jing siu yang kata bayar neng gini tai tak poi hati sapola ya umi pat udin snap art ndreu komot ka badang dei pio arsha pat mansua tu ka history kiat kabala rangi pai dien mansua ya kata ka jing ai pio ke ka poi hadu kasau dan ni pesan lak ya ha ka hadir nang tu pat ka hiar kumba siki pralak kabalong marsteng kataru undal awan pat do acting CEM way te kani hi kajingle jong ka ne ka isi ka bamanta ngi ai ka jingero bakal anut ban ta kata ka reu jong ngap ba kilatip syai kim salia ya kata ka political career ka jongki henry ban wanra kajing baha hapo ka Hima Mylliem lani kata ka jingwan ra hapo ka kanuksa yikiwi ke Himaru kani ka jingle ni ai ka jingero bat ni kenturu yaki imba ka shti bat ni dawaru bat de ban le ka Jingtohkit babnya nang ban lak shushu ya kani ka jingya bi chaka pathar kum shapu right norwet
dep nangka habi dei bat khamtam bat kini ka rupam lum ya kata ka khajna हमारा बरों इश्कता ही कि बदन भी इसी की बरिम कि लाफिन नो हबे दे बात करने का बनता कबन खंडन तलम बात सकवे रु ni layakran tai sani bat katum ka dorkasi ni la pensmo ru ba la dei ban phep shushu ya ki dekat jom ka hima Mylliem kata ye kita kin res pamut jun ki rang ba snong hau perkhat ki khon ke hajam ki jom ki hima Mylliem ki la dei ban mi jakmat ki la dei ban suthor ho ni tip shai bal la da kata ka riti ko dustor ko jumi ha ko por barim tendre takum ka juk ka bamanta ngan su highlight kin dia perkhat ni kani ka hima Mylliem hadu menta kani ka juk jom ka IT jing shisha ki la dei ban la ka jom ka website ki ban penti ba kumno ban phep ya ka tendar habe dei ba ki yo ki hat dan kita ki giat ki ba pher ki badan shapo ka hima Mylliem teke ka bajia pat menta la da fipe ya ka tendar kim juk hat ya kata ka advertisement ki la shui ai sop back amar ni lai i kata ka jing shisha teng tadi ni ngam da keno spesifik ya ka snam gam bakla re de khat saw khat san ka bala mi ka jing phep Pisa tendai pulak ya ka kata yo mesi kapok berni hendri kundal ayo usi ono tanglai pulak ka pedi kan ni ka bomlong transparency hapok ka hima Mylliem de indal ale inquiry nga trai bun ki bangat bun ki bedun berta ki bedun ki penpencak kala di kan sang kin sangat hakata ka inquiry bat nga kermen hakane ka isi ka bat mai bat kin sa rat bengkong upai ba umdei banyak dei kai ka jingle bat kajingya kelenti kadai tak kumki an kilo ndai banga batai start ndai ka an ka hima Mylliem section pun ka kren da ka basai bat nila highlight du je ka commission jang ka ndai spa san thundio ka ba kumno la pendrung dia ka kadon ka jingya khon ban pendrung ya kita ki kor ki ba pher apa ka hima Mylliem ba hadu mentangi i ba nak tumbal ni pet je kata ka cabinet jong ka hima Mylliem kadon tang hadu kadon kum tang ba kana le ne ka tangot ya perkhapi wat hapok ka eksekutif darbar snong ru hidang don habu kita kinong khmat ti bani don khatsaw ka san ngot te kat ka hima Mylliem balai tang kat ni ki bani yakran te balai ba kini ki jarbat hapok ka hima Mylliem kadai ba ba la aili nadu pesan di HEC ki barim te ni kerman sekan ba kane ka isi kan sim ye kane ka jingbu jor jini ba kan le ye no query ko ko probiang ba yin salab ye kita ki jarwat kita ki balari nadu kisnem pat kani ka jing dawa ni dawa nadu ban inquiry nadu kisnem chejat lai sta na kisa ni pinshong nong rim nomor da kumangan pun thaibian nang ong nei ta bali ni no ban kren dun ta kani ka jinglum ka jana mo ni haba pitip shai ba dangshen ar kudur ba ya kata ki om tu ba ken khat tandare kata yodok te kajing dum ngan suya tu yati kayo do ka parking yo do kayo ka don kani ka ta kayo masih bari dua kayo molong nang ko kayo misning yo umro yo umden how ini yang jatu ngai yati how ni usnem khnai spark khnai ka total ka boy ki hadin ba ki la dapat ya kata ka miscellaneous kata ka customary allowance refreshing bill office stationery printing stationery ka legal expenses miscellaneous kani kata long ba hadin bokot kami sapula mo house nem ka khnai pa khnai kani kadai art ngri ini pensong longrim hangta bangi kong ba umdei tang lai plot hindre kandei art ho lani la ko kajing pom sap te lada kamdei kumta te balai kani ka jing suspension to badon ko loophole ta ka daw skin sa suspend ni kisia lada kamdan ni kani kata ka jingduna ada kibiang kita ki act ki rule ba ki ya katum ka Mylliem friendship rule ba ki act ngam thrai da kan ban ka ka jing suspend hapo ka ni ka hima Mylliem jing shisha ngan khnang bu kai ba om yesai kani hi kawai ndai banga yaro ndai namar kada pikin mau bang shen ni kendu yo governor bani Dawa ya kata ka partyless ya kata ka party base abang ni ong partyless kamut claim don kata ka symbol tendai ni da ong ru ye ko ke kantian ladangi pa shai ka sinchar katar ladangi pa bani kata karya sinchar customary law ide ban ai bitanga ya ka wi ka kunhun pai kadi balai bajia mentaro
namar bahang ni bukan rong ser banjin badan rong ser sin dua kata dia ka Hima Mylliem kila sa pun kenya lani sa pinjar lani kala ban kelem isi hadano gono kopor tetapi lai i nadu o kopor kebarim Basko bayru lagi keren ni kata kajing bangsa kila ban kenmau dalam usnem haba kadang kau ikut kia sadu mentang ni aku dis konsel kaba ya karung ke Pisa haka akaun jong sekretari marwai berok hai kia tu kata ban ya keren dia kata sekali to corruption yang kai ka bangi de ban semua kaba nila stop sai ban wan hi ka jing sensar ka bobian lada indon kata ka jing kata ka sarkar sentral lang dan ni ka jing don ka rongser ko kan yo shisha kata ka jing yak bet kamenta gani ko kurmang ru namar baka kadon bi kan siro Habatin pej bahaki ki sharp plus f Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki bataye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka sharp plus f haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha Pyndonkam daki mar ba modon ka sharp plus f menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya